The pain is gone. Look at how he moves. I can't hear you. Ne u pastor u dei u pastor uba bna nam bha ha pyrthei baroh kawei, bad khamtam hapoh kata ka ri South Africa. La ong ba kyrteng jong une u pastor ka dei u Pastor Alp Luka. Bad une u pastor u la bna nam bha haduh katta katta hapoh kata ka ri South Africa, hadien ba u la leh ïa ki kam ba kiba long kyndit bha ïa ki paid bynriew jong ka ri South Africa. Bad kumta ki briew hapoh ka ri South Africa ki la ïabud beit ïa une u pastor namar ba ki ngeit ba utei u dei uta u servant lane u nongshakri jong U Blei uba shisha hapoh kata ka ri South Africa. Bad ha kane ka video ruh nga pyni ïa phi ha kaba u la pynjem ïa une u briew uba la pang ryndang da ki snem. Hynrei une u briew ynda u la bna ïa une u pastor, la wan ban ïakynduh ïa utu u pastor hapoh kata ka nongbah Johannesburg kaba don hapoh ka ri South Africa, ha kaba une u pastor u la sah. Une u pastor u la pynduwai bad utu u briew ynda u la shah pynduwai ha utu u pastor, kata ka jingpang ryndang jong u ka la jem kynsan kynsan. Bad phi lah ban ïohi ruh ba ki paidbah ki la risa hadien ba utu u briew u la jem ïa ka jingpang ryndang jong u. Ba la ong ba une u pastor u la sdang ïa kane ka kam shakri jong u ïa U Blei la slem slem bha hapoh kata ka ri South Africa. Bad kane kam dei artat ka sien kaba nyngkong utu u pastor ba un pynjem ïa ki briew. La ong u la pynjem ruh ïa ki briew kiba la kdiah kjat, la pynïaid biang, bad kaba kham long kyndit shuh shuh ruh, wat ïa u briew uba la ïap ruh, une u pastor thik thik u lah ban pynim biang hapoh kata ka ri South Africa. Bad ïa kata ka video kaba u la pynim biang ïa u briew, ym shym la lah ban pyllait hangne hapoh YouTube, bad ha ka jingshah dei ba lah ban pyllait nga la pyllait hi, hynrei ym shah ban pyllait katkum ki kyndon jong ka YouTube.